Tika nongrim jong kane ka anthem kadai kani ka bangitip yaka kum ka Meghalaya State Language Act Arhajar San. Meghalaya State Language Act Arhajar San kadai kaba la menjur da kayeng dor bathau an bat klayo ru yaka jing menjur ke jing soi ke jong ulat ha ka shitrik u benai me Arhajar San. Kyndon ke balai Kaktiin kasi la ban pyndonkam kum ka associate official language. Associate official language lane ka kintin sarkar benrap. Nak benta baroh ki jing temu ha ki district ki subdivision but ki block level office jong ka sarkar Jylla ki badan ha ki district jong East Khasi Hills, West Khasi Hills, Jaintia Hills but riboy. Ya kaktiin garu la ban pyndonkam kum ka kaktiin sarkar benrap na benta ki jing temu baroh haki district ki subdivision but ki block level offices ki badan ha East Garo Hills, West Garo Hills but South Garo Hills. Pi ka jing temu jongan ki jing ruai kalong panuan ra ya ka jing ya teli apa deng ki jai benrio jongkan ki Jylla. Kamdan kanu kaba ngile kaba palat ya ka kaba lapan khubor ini dakaan.